Bati CTV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Uba W soalang, haba ajing keren ha ka jingalang priang burom ikinong kersian keseng Kongres UDP bat PDF. Ha ka katway terik ujil liya arajar arpuar ha pelau yeng jong ba Shakliar Wajri ha Kenshi Maurya ulaong bahadien ka kelam COVID-19 lai i bakat ka jingkrau keseng Kongres kalahap ban mi yakon yak election MLA house name arajar arpulai klem ki sitting MLA ulaong ru ba imat keseng HSPDP ru kan hap mi yakon yak election klem ki sitting MLA shu ulaong bakaladai kapor Bandan no ya ka mensim menyetri lang namar ka jinga pher ka parti Kongres pat ka parti HSPDP ka long kumbaya pher ka wa pat ka duriaw ka bakim la klem de yetri lang iba SS marbanyang ibalong inong yanam jo ka parti Kongres haki por ki baladep iba spar ibal ai ka jingkren hakani ka por ka bamenta bat ye ki weiro ki parlok ki bom syam layo ban ai jingkren nagri ka por kasur ka jongki ka long bakin wan ban kersano ha ka parti HSPDP ha kani ka kenti ka long namar bakim don shu ka sembol ban thebud namar bahadu menta ladon kumba armud ki kandidat ki bala persyang ban exercise na ka parti Kongres henry imat mlong shu don ki bala ja bad don ru ki bala pet no sendon sekiwe ki parti habang apoy hakani kapor ka bamenta ngakan mau ya ka jing slosanay ya ka jing long jing man jong kini ki arteli ki parti de kini ki political party ki bala shwa ya ka parti napden ki parti ki bala shwa ya ka state Meghalaya ka jongi ka bala don ro ka jing yade ka bajan nadu kapor ka bayo ya ka jela Meghalaya ka jongi kabaki nongkersan jo ka parti Kongres ki ju ong bat ka deru ka jing sisa bat de ka parti Kongres ka ba ai ya ka jela Meghalaya bat ka parti HSPDP ru ki ong ba ki nong yala hill state ki de ki brio jong ka parti HSPDP ni sakhi menta kat sa bangilai sisa ni yu i ya ki sipai yala hill state ki bala penkop buram da ki sang balang da ki brio sorkar bat da ka parti ro kumjo tingi suthu ya ka jing ya dei jong kine ki parti nadu ka par ka bamen siwa kampat jujia ko pat ban yos ngau ban ong ba ki nongkersan jo ka parti Kongres kin ong ban ya ka ba un job kin job ki wei ka parti ai un job no sing kande ka sin ka beringkong hadin san pausnam bat pangin di osngauru na kinong kersan jong ka parti HSPDP bakin ong baban ya kaban sa job no da kiway ki parti bah ban job ka parti Kongres kandeiru ka challenge ka bakraw ya kinong yalam jong kini ki arteli ki parti kala ban long bahkan ni ka election arjar apolai kini ki arteli ki parti kin like file nomination without sitting MLA kata kalong bansa ya ka history hakane ka pateng ka jongi hadin ka jingjia jo ka khlam COVID-19 jia ki jingjia ki ba phalna ka bakat ka jing kraw jong ka parti Kongres ha ka bakut habla jala election claim MLA kala dei ka por ka bangindon ka mensim jong ka jing ya trailang ngakan mau ya kawai ka jing itu khana bat ka jing sneng ka baong kumne ba dei endang ilandang ban pendem ya ladi ha ka banse bangai ngisa sedang ban syampat ya ka jing so ka jing ya pher jong ka parti HSPDP bat ka Kongres na ka benta ka Meghalaya kalong kumbaya pher jong kiwa bat ka duriaw kadon ka por kabakiwa kim kwa shu bantoy cheduriaw kadon ka por baka duriaw ru kalau wit ya ka jong wanto jong kiwa
Habajia ke bakum kata. Ar hajar khat lai adu ar hajar khat pra sensyar marwei ke parti kongres. Kiong yim panshu ki parti rulum. Omdan shu ki parti rulum ki balik tuj se kongres. Habakut sensyar ke parti NPP. Habam dan shu ki wa ki batuj. Habakut ke duriau kerengat. Teka day ke parpat menta. Kabalapan kendit penriu. Bak kawa tasuthu ya ke jing don kam bapleng. Ladam dan ke duriau shenong intuj. Ke duriau ru menta kala kendit penriu. Lada ki warit kim wan tuj shu. Ke duriau kan serengan. Tedei hang ne bakak tien ka ong bandang ilanang ban sunguthu ban len lade na ka benta ka banse bangi sa syam sai sien pat ya ka jingso ngangai skam bahagani ka kenti ka bamenta ngi ka konstituensi hapo mau tarajan ngim syam pediang presiden badan buram nadu ka election ka baladep ya kata ka alliance ka jongpi kaladon ka jingong bahana mau tarasan nile friendly match hapden ka UDP bat ka HS PDP hak election ka baladep Henry ngi na ka parti UDP ngong ngim pediang ya ka bakum kata namar bakane kamde ka friendly match Henry menta ka de ka real fight Tedei halor kani ka nongrem ka pamenta kalong bangis ngo kemene yaki parlok kongres ba pila ong menta ba kumban yo 4% kilau ya wan lang syaka parti HS PDP bat om baro namar ka julong hi ka jing sisa ba om baro kiwa ha ka perthai kin ya tuj lang ha ka ju ka duryo ki ha bari poi swa hala ka jong ka jing poi Henry hakani ka kenti ka bamenta. Kadei ka por ka bangi hap ban yakhen dakaway ka jingkhen formula. Kaba pidei ban kan mau ba kadan kaway ka formula ka ba ha ka jingkhen ka long minus plus minus long plus. Henry lada minus plus plus long minus. Ladi alang uba job bat uba rem. Ladi alang para barem job. Ngilamat haki election ki baladap haka bay election kaba kising ki pendram yangi haka bay election MDC ki alang para berem haka tu ka paru ki brio haselang ki thep kita dalam kongres haplakur ki thep lama sing haka ka par ka UDP ka rem peding kane kare ka par Kaba ki parti ram berohat kini athap lang. Ngim don kamban penram yu sitting unram hi. Ngim don daw. Namar ba barok ki barem kilakwa banjo. Kendai snem menta. Kilayasya ban long brau. Ki hatu kimla mo ban sya menta kendai banai. Kito ki bomla ban sya yolese. Kinsa sunguthu ya kajing terha shwa ka election kane kari kapor jong kajing kala ngas ngokmen ban yo I baki khon samla menta kenthai bat chenrang ki mi shakma ban paniaso sha ka party na ka benta kalawai ka jong phi ki don ki no kersan jo ka party UDP ki bangila kersan lang hakine ki election ki balada Kibalian yang lain nado prabaje hado lai baje si yo thap ya kebut enda mentau yo kamban bandau tu boleh persa hatu pimpang met kito ki bampat kersan menta ki yo skim katsan hajar kito ki bala kersan ru ki yo katsan hajar te ban yo markat yo bha banai kersan ngiru ngin select chwa election Kane kare kapor kaba ibahap sekliar ipenlongi kane ke meeting hang ne pelawi
Ngila penbaik ong hanu perlong meeting ong lada pide nong kensi perlong kensi. Menemit hari kan ngadang ong in siapa kai le sai. Namar ki ong bobo asa clear de nong way. Ngangalong saudara ke snong yau nong way tang ban snasem senrek ngamsa. Tewan snale kat kene ka yeng hang ne tep usodar un sawang kumno. Sna kat kene ka pandal. Kata kala sulong tangkum ka isu election. Henry namar baka poar kalayat. Ki parlok barok hagne ka klemat ka bamenta. Tus ngautrai. Haba pipet hangne ka parti HS PDP menta. POE ya ka jing pediang sngobha. Jong ginong kersan jong ka parti naga benta ginong kersan hapo mau tharasan. Omdei ba pediang tang ginong yalam napo ka konsensi. Henry da state president la arsin menta wan pen pediang hi. Ngangai kane kade ka sakhi ka bakrao. Ka ba penpau ye piki parlok baro ya ka ba pin sngotrai. Ya ka ba nadu nang ne sakman. Ya ka ba nginya trilang. Na ka ban ta kini ki campaign election ki benangwan. Kublai sibun ni pediang soba. Tungnya trilang na ka ban ta ka jing klan jong ka parti.